Kublai bhi subscribers but kumjuru ki viewers ki badang thamai ha ka channel but ki video ki jonga but lada phidang thamai nga karpat de phi phin ya sobha ban share like but subscribe na ga banta ki new updates hangning in page ya ki khupolai kam hapo ka Ribhoi district Telangba ka district selection committee Ribhoi district ka khod online application na ga banta kinong shnong bapura jonga state Meghalaya na ga banta Chispa live sautali ki total number of posts jonga grade 3 but grade 4 but class date ban submit ye ki application forms kan dei hadu ka khatsan tarik banai ba khandai ar hajar ar pusau ka post ka banungkong ka badai jongki lower division assistant ane LDA total number of posts ka don hadu live pratali on reserve new ka si jentia khatpra but ki OST lane SC ki don kawei PWD ka don kawei ka salary kan dei ka pay level 5 na ka ka post LTA but ka class ka bala ban pendam na ka ki post kan dei ki candidates ki bala pendep ya ka class 12 but harangkat ka computer knowledge lani ka certificate but kumjuru ka typing speed lani ka jing state ban type ha ka por ba phile ya ka computer kan dei live ho contain ha ka 6 minute ka post ka ba ar ka badai jong ki mechanic grade 1 number of post ka don ka way ka si jentia bagaro salary kan dei ka pay level 5 but ka kerdan ka bala ban apply na ka benta ka post mechanic kan dei ki candidates ki bala pendep ya ka ITI training but deru bandon ya ka certificate in motor mechanic lani ya ki candidates ki bala late ban training ha ka motor mechanic sans nem shujrong kabalai ka post name ka de sericulture demonstrator level 5 total number of posts kadon sautali namta ki khasi jentia bat garo salary pe level 5 but ka class ka ba phila ban apply kande ya ki applicants ki bala pendep ya ka khatsan banai ka training hapo ka sericulture training institute umulong but ka basaw ka de ka post weaving demonstrator ka number of posts kadon artali khasi jentia bat garo salary kande pe level 5 ka class ka bala ban apply kan de yaki candidates ki bala pendep ya ka training in handloom na ka training institute mendi patha ka post ka basan ka bade gram sevak total number of post ka don atali yaki khasi jentia bagaro ka we ya ki OST but SC ka don ka we salary kan de pay level 5 essential qualification kan de yaki candidates ki bala pendep ya ka class 10 la ne class 12 but ki kham prakhat ya ki candidates ki bala dep ban training na ka banta ka gram sevak lane sevikas training in UGSTC upper Shillong but kumjuru na capsule training at SIRD Meghalaya lane ki badon ya ka diploma certificate in rural development from a recognized university lane institute kabandri post name kabadai jongi soil water conservation total number of posts kadon sautali khasi jentia batgaro salary pay level 4 but class kabala ban apply na banta ka post soil and water conservation kan dei ki bala pendep ya ka class 10 but ka class 12 but kumjuru yagi bala pendep ya ka degree sejrong nangta nagamta ka post ka ba new ka badai ka post lady supervisor total number of post ka don artli salary pay level 8 but ka qualification kan dei ya ki bala pendep ya ka graduate but ki khampar khat ya ki candidates ki bala traitang but kumjuru ki bala pendep ya ka graduate in social work or home science or related field ka post ka bapra sectional assistant number post southly but ka salary kan de ka level 4 ka class bala ban apply ya ki candidates bala pendep class 10 ka post ka bakhandai ka bade lab technician cum operator number of post ka don ka wei tang nam ta ki khasi jentia bar garo salary pay level 7 but ka class ka bade ya ki candidates ki bala pendep ya ka class 12 in science stream but kumjuru ki de bandon ya ka certificate ka bade jong ka lab institution ka ba shpo post name tracer number of post ka wei khasi jentia bar garo ka salary kan de ka pay level 4 but ka class ka bala ban apply na ka bancha ka post tracer kan de ya ki candidates ki bala pendep ya ka class 10 ka post name ka ba khatwei ka ba de fishery demonstrator number of post ka don artali khasi jentia bat garo
salary kadai ka pay level 4 but ka class ka bala ban apply kan day class 12 shajrong khamtam e ki bala pendep ya ka science stream ka ba khadar ka badai ka post name storekeeper total number of post ka way nak benta ki unreserved salary kadai ka pay level 5 but ka class ka bala ban apply kan day ki candidates ki bala pendep ya ka class 12 shajrong ka kerteng jenggo post ka bakhalai ka badai jong ki laboratory attendance number post ka don atli on reserve ka way ka si jentia garo ka way salary pay level 2 but ka class ka bala ban apply kan day class 12 shejrong khamtam e ki bala pass ya ka science stream ka bakhasaw ka day ki plumber total number post ka way ka si jentia bat garo salary kan day ka pay level 4 but ka class ka bala ban apply ya ki candidates ki bala pendep class 10 but kumjuru ki badon ya ka certificate na ka ITI lani na kiwi ki institution kabakat san post name enumerator total number post like namanta ki khasi jentia bat garo salary pay level 2 ka class ka bala ban apply ya ki candidates ki bala pendep class 12 but kumjuru kide banang ya ka computer Bakhan riu post name kepada pom operator total number of post arteli unreserved kawai kasi jentia bat garo kawai salary pay level 3 but ka essential qualification kan de ya ki candidates ki bala pendep ya ka class 10 but kumjuru ki de bandon ya ka certificate na ka ITI lane na ki institution hakabaya de bat ka pom operator Shushu kabakhan new kabadai jongki orchid keeper number post kawai kasi jentia bagaro salary per level 4 ka class kabala ban apply ki class 12 shajrong khamta me kibalik hakasan stream but nagabanta ka DSC reboy grade 4 post nagabanta ka lab attendance total number post kawai yagi kasi jentia bagaro salary per level 1 essential qualification class 8 sejrong kabah khat khandai post name kade blue printer number post ka way on reserve salary per level 1 ka class ka bala ban apply class 8 sejrong post name ka ba arpho kade fisherman number post ka way khasi jentia bat garo salary kade per level 5 but ka class ka bala ban apply ya ki candidates ki bala pandep ya ka class 8 sejrong kila ban apply na ka benta ka post fisherman blueprinter but lab attendance post name la ne kerteng ka ba arpuai jong ka post ka de river guard total number post r ka si jentia ban garo salary pay level 1 ka class ka bala ban apply na ka benta ka post river guard kan de class 8 sijrong post name ba arpar ka de ju gali number post line on reserve kawai awaited category kadon atali salary pay level 5 qualification kan day class 8 sejrong post name ka ba apply ka ba driver total number post kadon hodo hendriu kasi jentia bagaro saw kiwi pade kidon atali salary kan day pay level 1 but ka class ka bala ban apply na ka banta ka post driver class 8 sejrong harangkat bat ka driving license arsaw ka post name ka badai pion total number of post khatar kasi jentia bat garo chipo awaited category lani kiwi kidon r salary pay level 1 but ka class ka bala ban apply na ka banta ka post pion kan de class 8 sejrong arpusan post name cleaner or sweeper number of post kadon r kasi jentia bagaro salary pay level 1 ka class kan de class 6 sejrong post name ba arpun riu kadai chokidar total number of post kadon haru khan riu tali on reserve kawai khasi jentia bat garo khalai awaited category artali salary kan pay level 5 but ka class ka bala ban apply na banta ka post chokidar kan class 6 sejrong post name ka ba arpunyo kan change man kane ka chang na banta kishnrang so ka total number of post kadon haru riu on reserve kawai khasi jentia salary kan pay level 1 but ka essential qualification ka don ya gitu ki candidates ki bala pendep ya ka class 6 ka abu pra ka ke post name poultry attendance but ka hatchery attendance kane ya gitu ki candidates ki bakwa ban rijingri kum ka risia number post ka don lightly ka salary kan pay level 1 but
ka essential qualification ka de jagi candidates ke bala pendep ya ka kelas 6 sejrong ar pukundai post name mali nambau post kawe tang nang bentagi khasi jentia bat garo salary kan de level 1 essential qualification ya ki bala pendep kelas 8 sejrong but khamtam ya ki candidates ki bala dep ya ka training but kumjuru nakamenta kane ka post mali ki de bandon ya ka fitness kane ka jingjrong ka bade khamtame ya ki shenrang ka de chispan reply centimeter but nakamenta ki can take ki de bandon ya ka jingjrong ka bade chispa san pho centimeter live post name process server total number of posts are unreserved kawe khasi jentia bat garo kawe ka class ka bala ban apply class 6 live post name bowl attendant number of posts are unreserved kawe khasi jentia bat garo kawe pay level 1 ka salary but ka class ka bala ban apply na ka banta ka te ka post bowl attendant ka de class 6 sejrong but nalor ki te ki post ba pher ke bangala de ban pensil shifi ki don sagane ka bade jong karta lane ka age limit ka bagi ong ha ka tin nongwe so naga banta karta ka ba pila ban apply ya ki ki post ki ba pher te kinde ya ki candidates ki bala dap khat pras name sejrong hadu live arts name but kandon ru ka jing penjalan ta naga banta jungi ki schedule tribes ka ba de sans name kata kamut nadu khat pra hadu live news name ngidang la ban apply naga banta ki te ki post ba pher ki bala hapo ka district selection committee jongka ribhoi district kumno pade pin apply na kabanta kate ka post ka balai hapo ka DSC Ribhoi district kata ka bade jongga grade 3 ba grade 4 tila kerpat yagi candidates ki bakwa ban apply na kabanta kate ki post ki ba pher ki bala light hapo ka district selection committee jongka Ribhoi district da ka ba phi apply leng ba ka online da ka ba phi click lane link hapo ka description box ke jonga te phila ban click ya ketika link kebangan sabu hapo ka description box but sa apply na kumenta kita ki post ki ba pher katarik ka bakhadu ban submit ya ki application forms kan de hadu ka khatsan tarik benai bakhandai arjar arsau shu kumban shupun kan mau ba nagamenta ka application forms ki candidates ki balade register lupa hapo ketika DSC Ribhoi district kila ban apply direct da ka ba pilih na ketika link hapo ka description box ladai ki applicants ki badang thmai hapo ka district selection committee jongka Ribhoi district pinhab ban register shwa yalade da ka ba ki ya u valid email ID but hagaju kapor ba pin scan ya ka passport photographs ha ka size ka bade jongka JPG lane JPEG format kata kamduna ya ka san pho kilobyte jing he jong kane ka passport size sa upload but sa register shwaila de hadir kata kumjuru ban ka signature hapo jong kane ka passport size photograph but hadin ba phila de ban register pisala ban apply na ka banta kite ki post but shushuru kandon ka application fee na ka banta jungi ki ST ka bade sanpho tangka ka we ka application forms but phila ru ban siu ya ketika application fee da kini kilan kata kabade ka debitcom ATM cards lane credit cards net banking lane ka e-chalan or cash payment tikumta la karpat ya ki candidates baru hakapor ba phi siu ya kane ka application fee pinsngob ha ban tho bha ya kini ki khandrutli ki number lane ki application code ki ba ansa ya phi ha kapor ba phi apply ya kane application forms ke jong phi ma hadin ba phi la de ban register ban apply te phi ha ban siu ya kate application fee te shwa ban siu ya kate application fee phi la yo ne u khandrutli u da ubadei u application code nang ta satho bha ha kapor ba phi siu lem kumta kinum pediang ya application fee ki jong phi but pin sab lada pinum page bha yo le se pyong o ngala de ban siu henre ka
ka website kanum pediang namar ba phim pendap ha ya kite ki khandu tuli ki character lane ki application code but indon ru ka notification lada pikwa ban pentikna yalade lane lada pikwa ban pule benya yalade lengba kane ka notification ka link an sabu ha ka description box pila ban download ya ka notification pule benya bhadalade shwa ba pin apply ya kite ki post hapo ka district selection committee jong ka Ribhoi district tekermen philasu thu nagabanta kane ka notification kabade ka employment news jong ka DSC Ribhoi district lada phidang don ai ban kali nga karpat yapi ki viewers baro bat kumjuru ki candidates ki ban sa apply nagbanta kite ki post ki ba pher ba phin comment hapo ki comment box section ki jonga bat lada phisem jing e kumno ban apply ru subha ban bu ki comments ki jong phi ngan sai kai phi lengba ki mobile phones kumno ba phin apply ya ki ki post hapo ka DSC Ribhoi district tangrong ba ka phone ka jong phi tangkap tahi nga kermen philayo ki jing tip ki babun hak ba dei bat ka tei ka recruitment hapo ka DSC Ribhoi te yakabamata ngan pun kunno tinga karpat lada phidang dei ki batmai hapo ka video bat ka channel ka jonga sobha ba phin ya share like but subscribe nagabanta ki new updates lani information hakba dei bat ka employment news kublai shibun